Bunsin haga jing em jangi kamtam kum ki samla ngi jukuslai halaga jong ga jing em. Tang namar ga jingmi ki kenyang haki benta jong ga dur kemat jongi. Kum ki nyang mong ki persen bat ki we. Lese ki ne ki laban pen kuslai ye pi. Henry ngan ong ye pi ki ne kim day setia kita ki aka ki bala ban pen kuslai ye ga jing em jonga jong pi. Namar sarat ye ki kenyang haki dur kemat. Ki bangila ban sumar bat banta de ki dawai de shin na ki jaka sumar ki badan hak ne keslapur thai Henry tong nya perkhat kindiat chapang jong ki to ki briu ki badan hapdeng ga jinglong ka bapla ha ga jing em jong ki bat baki sham halade chapang ki aka hadu bakinda babe ya kata ga jingmat ba ga jingsham ba ga jinglong lajang wei na kita ude Edward Maldrick Edward Maldrick ude wei ubriu bapla hadu kata-kata haka perthai udan ya gadur khmat badin bat khman bat la jukhat ya uda uta ubriu arteli kidur khman bat kane ga jingdon jong u ya gadur khmat badin bat khman kala bu ga jing e ya u hadu kata-kata khamtam haka por ba uthia lese tongin perkhat bat muddur syapang ga jing em jong u kumno ula banthia lane kumno ula banle ye ki aka hakaba udan ya gane gadur khmat kumne kat kum ka got khubor the Boston Post khat praspa khandai prosan kaya thu bala khayo Maldrick bat ka wei na ki khli ki batam na shadin lengdong khli bat kane ka khli ka batam kamla setia ban keren Henry ka long bat ka jing e bat ka jingjinjar bakrau hadu kata-kata ya Maldrick namar laong bakane ka khli ka batam jong u kam juthia setiawat habaladei kapor banthia kumta kene kalabu jing e shikat dei ya une Maldrick batla ongru bakane ka khli ka batam ka juwan ban pensoi ya Maldrick bat banle ya kino ki kam sniu ki kam kensha ha kapor ba ulayo athia bat kane ka jingdon jong u ya kane ka khli ka batam kala penlong ya Maldrick ban shushong tang hayeng hala ka jong ka kamera ka jong u Kenang baki wei kinamla ban yo i yo u. Bat udan ru kata ka jing sngoram halaga jong ga jing em ban don ya ka ne ka kli ka batam. Upen lot ya ka por tang ha ka jing em marwei. Bat ula persyang ru ban ya keren bat ki doktor ki basumar yo u. Balada long ban weng no ya ka ne ka kli ka batam jong u. Namar bagala penjenjar palat-palat ya u. Henry ki doktor ki mla ban a ya ka jubab lane ya ka ra ya ka ta ka ba ukwa bar ula angru wala ka dei ban yap ai un yam kumta hapdeng ka jingjinjar bala so sat palat Maldrick uperkhat lese hakum ka ne ka por ba ka jing em ka ba umat ala ka jing kuslai dei tang ka jing yap ka bala ban pensuk yu u kumta ki bahaying hasam kila pikir bhai ka rukom em ka jong u bat nadu ka sumar sukher ya u nadu ka let kawan ka yat ka yeng Henry ulayo la bantiet ya kabi ba undi yala de kumta Maldrick hapdeng ga jingjinjar ba palat lem ula penyap no yala de dang hakakarta ba arpulais nam da ka ba udi da ka bi khnang ba unyo ya ga jingsuk ha ga jing em bat ula thoru ha ka shiti ban ong ye ki bahaying bagi de ban penpra ya ka ta ka khli ka jong u hadin ba ulayam bat shwa ban tep ya u yo ba ka nega kli kan sa imbyang ula tho akata ka shiti kumta ki bahaying ru kila le kumba ula pha bat hadin baladap ban le e kata la tep yo u te parlok ka ne ka longa jinge thu khana lingkat chapang jong u Edward Maldrick ubriu ubamat i ka jing e aga jing em hadu kata-kata bat ki don chibon ki ki khana chapang jong u Henry hang ne ngan ya thu lingkat e chapang ga jing em jong u Te parlok ke ka bangingi kuslai na kabta ka dorkmat ka jongi na kabta i persian ibaran na kabta ki nyangmong na kabta ki wei ki jat knyang ki bami akene ka dorkmat Henry kim shim pentut ai ya ka kwat ke khya ya ka thya ka dam ya ka trei ka ta balai pin kuslai modor syapang ga jing mu Edward Maldrick kat no tam lele umat chispa sya ya ka jingjinjar kumba manga mapi ngimat hagane ka sla jung ka perthai